Ki kertong juga khun nyautrap National Awakening Movement khnam ba Raymond Basayomot na khat pra mau khar penthor umkra constituency uba Thomas Pasa na khat Khandai Jaya constituency uba Penshai Mauri mau Kenro constituency ba Ericton Donbok Swer nong Thamai constituency haka arpu Khandai tarik kelalengkon kilawan ban thep kerteng ban yakhun haka election MDC shake HDC kaban salong haka arpu tarik rempang ar hajar arpusan. I, Master Ericton Donbok Swer, have been nominated as candidate to fill a seat in the 16th of my constituency, DC Council constituency. Do I swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I uphold the sovereignty and integrity of India. I, Sri Raymond Basayomot, having been nominated as candidate to fill a seat in the Mokhar Puthra District Council constituency or Legislative Council, do swear in the name of God, from the affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kangsan, may dito kanina election MDC menta. Ki kembang la kan ka por ska por. Umdai menta andai daki bon tili sinam. Gilai keren ni kata kecing giba kum ka cek benriung i kendu lemba ka tulot ka jing bamla juga dis council bat pendap i kamram ki joka kat kum ka jing ai bor joka keret ka benriung dan kata ka schedule. Ni kwa pun tu wai pai ba kani ka wai ka sisa. Ka dis council ni kata ka schedule ka de kenro ka bakhat do ka banya dai ka jing benriung. Lagi pai kim so kata lada kani ka kendro ka khlem ka basauti kalau ka jingma ka ap ndai yai wai ar ndai ya ka jai mendri hi kum situluk borok ka wai te na kalian ka jongi ki candidate ki bangila ya officially la notify ki bala approve ka party don ki bala file nomination menen don menta ka sni kin don usibet jenmet matle si kin don ula shai but kiwe ki bamdei na po is khas hills ke nang file ha ki block office ki jongki ha po ki DC office ha po revise the te kanogrim ko jongi kumbang ya ayek na du basadangi habangi scrutinize ki candidate ki jongi kawai ka bangi kwa nungkong bangin jit ya ki babiang om ya ki babon but kabar pada ban penting kenapa kini ki candidate ki ba kaseng kala penyeng kin long bai kawai ka team daga jinge tali ginlong bai kawai daga wai ka jingtmu
kawai kathong kawai kajingmun bat katai ka ba ngin sign dur thamai ka dis council new for lightly sinam gal alai ka dis council kijing biau kijing thunum kijing bakla ki walai pujat ni e gilat thai ka bor pai ba umat de kata te kijing tharang ka jing anu jong gol ko jongi ka ba khmat de kadai ban revamp ban overhaul ban penkala ya ka dis council na ka jinglong ka bakalong kum ni saka bathamai le se ka bala sisa banjada ya kata ka khandau ka siap katkum ka jing aibor jo ka para 3 jo ka sidul banjada ya kata khai ka pateng katkum ka regulation ka khnai spasan pusau banjada ya ki riti ki dustur banjada ya ki ain sinsar hima sinsar ra sinsar shnong tikini ki mat ki ba la penkop bor ya ka council lembaga sidul bat lembaga konstitusi lembaga artikel arspa sausau arspa niusan te nang ni sakhamat ladak ki kertong ki jongi na khnam ki poi su kathong ki ko an punso su pai ba jong jalai bor oi ba ka jikramen ka babha kan don ya ka jai bor bor oi te hame pha ba ni ki an tu ple i ba kla byang nem ni ki an po district council ngando ngai pi ka khaknai spa san busau ka trading regulation kani ka wi ka an ka ba le se ko bangi tibi ka state government kam don kanu ka an lani ka regulation ban perking lani ban pek perman ya kata ka khai ka pateng bat kani ka an don tang ha bodis council ko magalong hi banong kan la kala biang 4% ngim la banong marna kalian ke jongi don ki point gi bangin penkala nginum patong ki kita jing penkala namar dan ki kam gi hable la kale na ya kran thanru te henrei kumba kalong mentarung i bakatulat kumba ngala jukran na por baka ke regulation khaknai spa san busau kadai ka jingkhang banyada ya ka khai ka pateng jong trai muluk ka jinge kalong ba la new for light di kisnam ki party ki lawan council ki penlong ya ka om kam kum ka jingkhang henrei ki penlong ka kum ka counter ban yo bisa tingi dei ban ladang iwan hakabor pois ka po jili jo council yo bat ula kam ngin penting kana bangin penkala ya ki katu kat ni gimat bangi labu renti ya ka pai ba ladang ile ya katang na klam ka jingat ten undap ka jingkmen na ka jingkun mensip bar ka bar pada ngin penting kana bangin sedang no ban parking tinge ya ka dega jing ai tring license sagi bam dei ki trai buluk kanang ba ka khai ka pateng kenya ide hangi ki trai kat kumka kajisno chungama na kalyang kumbala kran ba Thomas pasa ni working president CEC ka khnam hi kurki Canadian ngiyeng be haju banogrem hakaju thong ka ba kaseng gadan ti khini smi na kalyang kaseng ka supply hi la ka manifesto tingin pat ekar menta kaju hi ka thong ka ba kaseng gadan ngar gadan tangatahi mak subi na kalyang kajonga kade kumbala betul da i working president jong CEC tengiru ngiran hi kaju ka thong kaju hi kalenti ka ba kinong ilam ki jongi kilai ilam tang kita hi